Si Bynta ban pen kentang, pat ban pan ke jingya sain, ha ke Dohnud Batlem kamaria theisti. Na ke Bynta ke jingsuk ha padeng ki artili kiri, ke berang dan ha padeng ke thma, ke Russia bat ke Ukraine. Kenapa ke jingsuk kan wan phai biang ha kini kiri, baru ke jingsuk ha ke perthai berok kawai. Na ke lem kpa bu khoj po Francis ula kentu, ya kirunget ke balang, bakin pelong ya ke jing Dwai. Hankat ke jing Dwai kerpang ke belalong ha St. Peter's Basilica, men ha ke arpsan terik mentau benai, keba harum kalong haga por san beji janmit bat haga Indian Standard Time haga por khandai steng demit bat ya kani jing Dwai keba sau pesan minute la pelong ha Mary Hall of Christian Cathedral Parish pelalam khmat do Reverend Archbishop Victor Lingdo ke Shillong Archdiocese haringkat ke jing senalang Father Richard Man Bahamajau badai ubika General ke Shillong Archdiocese u Father Julius Kerba u Father Jimmy Marngar u Father Pascal Lingdo Parish Priest ke Cathedral bat kiwe ki Lingdo nangta kiruniam sister kinong Ialam ke balang, kidekat ke Parish Pastoral Council, bat kirunget babun. An pai sho blay na ka Bynta ka jing suk pai ho blay lang baka jing sai badon bortam jong ka Maria na ka Bynta ka jing suk kamta Russia pat Ukraine tikaning ide por gidan khmat jong Jisu an Bynta ka siru ka si ka bakarpang si boram jong ka jing pen bana ya ka jing wanong priu jong Jisu badanu blay lam bat ngi ukan rat changi blay changi unong panim changi bat unong suspa changi kini ka pori si Bynta lang da ka jingej jing shania hau blay na dong shadong rengkat bat pa ba khot cardinal ki bishop kiling dog baro asitulop ka prathai ba blay ul sngap ya kan jingot jingnam jongi iwe pa iwe utrai Jesu kundan ngilong ki batrot ba ke jinget ke jungi hending itip ku kundan me pengklain ye ke jinget jungi man ke klimat ha mengingi dan khmat jume ban ngisi menta ha ke Eucharist bekoi tu pengklain ye ke jinget jungi pat ke jume ha ke ni ke janmi yengi ki badan ha ke ni ke yeng mane ye ki bashimenta ki yeng ki sem ke jungi bat ye ki tu baro ki bashimenta shitlup kurthai ai kana ba ke jinget jungi ha ke Eucharist bekoi kalong ka bor ka baklan kumba kamaria theisti kadon ye ke jinget hami ai ba mengiru indon ke ye ke jinget jungi hami banginyo ye kata ke jingklan lengba ka bor ke jume ka buram hau kpa badau kun badau mensi mbakun amen.
Dwai Jesu kendat hakini gamiet ngi sngongu yeme pamengila banwan ban dem ko sio ban yenga khamat jume bat khamtam mandwai ku kendat khamat jume na ka Bynta ka berthehi baro ko we khamtam ye ka berthehi kendat apo Ukraine bo po Russia kendat kathma kawan ra ye jinjon kawan ra ye jing yam bat kawan ra ye jing snew ki balai hujain kum tangi Dwai ku kendat na ka Bynta ka jingsuk apo Ukraine ka jingsuk apo Russia pada ka jingsuk apo ka berthehi baro ko we bat ngidan kam ken ye ka bor jung ka jia sa ki mi jung ka maria tasty bat ngin IT ken ya ka Ukraine ba ka Russia haka Dohnud jung ka maria tasty ba maka ken ye sa kan Ialam na ka Bynta ka jingsuk haka berthehi baro ko we mai beneng be ide ngi scam ba kuma pila don haka jat jung ka ding pna jung jisu do don ro rengkat ber ka berthehi kabaran kam ye ka bor ye ka jin sai lem batingi nge balung ba ka jin sai ki jung phi ngin yo ken ye ka ta ka jing suk ngin yo ken ye ka jing e ha ka berthei baro ko we manta jar ha ka Dohnud ka men sim ka jungi ngin kerpan ye ka bor ka jung ble leng ba ka bor ji sai jung ka mer tasty ba ka berthei kan man ye ka jing suk kan man ye ka jing tengen kan man ye ka jing ku ka jung ble ngi nge ye ka bor ble ka jume ngi ngai be me sandan berbor ye ka berthei wa pring jung ki jing tunju ha pring ki chile ki bobon ngi IT berbor ha me ku kondat ye ki ek bro ye ki jing sem ber ki jing kundu ku jungi ban ngi depan ye ka bor ku jung ble bo ble sandan u ble ai bor na ka Bynta jungi ngi nong lang ngi IT ha me ku jisu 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 ngi IT ha me ku ngi IT jisu ha me ku jisu ngi IT ha me ku jisu Kajing Dwai penkentang yakari Ukraine bakari Russia ha ka Dohnud Batlem jong ka Maria ko kemi jong blei bar ko kemi jongi ha ka ni ka por jong ka jing tenju ngi pai shapa kom ka kemi jongi pai yangi bat patip yangi dan kanu ka jing khuslai jo ki Dohnud jangi ka balaburi inapha ko kemi jong ka jing isnei kat no sin ngilayomat ya ka jing sumar bayada bat ka jing don ringkat basok kenjai jong pa Pam ju sange ban tilenti yangi shau jisu usim jong ka jing sok kan ban ngila yai wer nakata kalenti jong ka jing sok ngila kelet ya ka jing kai bala ngila yo na ka jing jenjar jong ka spas nam baladep ka jing shaknya bat ka jing len ladi John ki million ngot ki blakalon yap haki artli ki thamaba ngilale bom sinyo ya ka jingkular bangila khlei kom ka ken hon jong kiri ba ki jai ben reu prepare ngila shet chukor ya ka jinganot jong ki breu ya ka jing sok bar ka jing kermen jong ki samla ngila kwan palat ngila perkhat tang syapang ka jaj ben reu la jong bat ka jing kwa la jong ngila le bom patiao ye ka jing don kam jong ki wei bat ngila kwan la lot tang ngila de shimet ngila jiet ban klet yo play ban hon tang bat ki jing le la jong ban le sarong ban le than bor ban knyat ben ya ke jing em ban loi ban lom ya ke tiar thma ngila sange ban long kinong sumar jong upara marjan jongi ban ka jia da jong ka mei mariang jongi ngila penjat ya ka per ka pra jong ka perthei ka mariang da ka thma badaki pop jongi
Ngilapen pat ye ke Dohnud jong pabedeng jongi. Ubala terang yangi banyalong sipara. Ngilale bom sunyau yaman away pa away ubriu. Bat ke ai bara light no ilade. Menta de ka jing lewran. Ye ka ang jam domap yangi kotrai. Ko kmi bakhot. Hapadeng jong ka jing jenjar jong ka jing longpop jongi. Hapadeng jong ka jing yakon ki jing telat. Hapadeng ke jong ka jing maya jong ka pop. Kebadai ke jing boman bat ketema. Hapen kan mau yangi bau blay cino dan det yangi. Henry upteng ban pej yangi daka jing ie. Daka bakloy berbor ban map yangi. Ban kentiu yangi syaka jing ie batamai. Ulai hangi yapa. Barulah pelong ia ka Dohnud Batlem jongpa ka Jakari na ka Bynta ka Balang. Bad na ka Bynta ki briu baro. Da ka mon ba iech sebun jengu blay. Paju dan berborin kat batngi. Wad kalimat ba syem jenjar jong ka jing im jongi. Paju dan hangta ban petin lenti yangi da ka jing iech ba jem nuat. Mentangi pai syapa bat ngitiet ika jingkang jong ka Dohnud jongpa. Ngilong ki khun ba ye jongpa. Haman la ka juk papen itu iladi hangi. Daka bakhot yangi syaka jingkela ka pomot. Hagani ka kenta badum toyarap yangi. Doa yangi ya ka jing tengen jongpa. Doong biang hangi sa sisin. Hato ngam dan hangi. Mga kakimi jongpi. Hala banot yaki sai kum jong ki Dohnud jongi. Bad jong ki por jongi. Hapang ibu yaka jing syanya jongi. Nyinget skemba kam tamma klimat jong ka jing tenju. Panam kentai ya ka jingkar pat jongi. Bat panwan banjarap yangi. Kata kadai ke ba palale. Hakana Galileya. Habala ya sai. Hau Jisu. Berale ke kampala benengkong. Ban pene ya ka jingkemen jong ka jingkawai kentiu kurem. Palaong hau kim dan wanshu. Menta ko kami toong biang ya kitu kentien bat keto ka jing Dwai naba ha ka wei ka Bynta ngiru ngilalut kawan jong ka jing kemen kala krat ka jing long sipara kala duna ngila klet ya ka jing long briu jongi bat ngila pen serwa ei ya ka jing ai jong ka jing sok. Ngila pli ya ki Dohnud jongi syaka jing ya snam bar ka jing jot. Hadu kan nu sisa idon kami ka jing rap kami jongpa. Namar kata ko kami tos ngap ya ka jing Dwai jongi. Ko klur jong ka duriau wat ai bangin ngam jelap ha ka yong jong ka tama. Ko senduk jong ka jutang batamai. To I mensim, but pli kelenti syaka jing penyesuk. Gos jong ka pening, to penyo biang ya ka jing suk jong belai ha ka pertai barok away. To pendu pendamno ya ka jing yasyun, baka jing sliang ya ka jing penhiar keput, batoi ka yangi ya ka jing amam. To pelayangi naga thama to yada ya kaperthei jongi naga jing sirkhei joge tiar thama kos jong rosari to penso to yangi ya ka jing don kam jongi ban Dwai bad ban iye
Bos jong ki ying ki sem to pen iya ki brio ya kalenti jong ka jia long shipara. Bos jong ka jing sok to pen yo ayaka jing sok haka percaya jongi. Ko kami tu ai ba ka jing kerpat basusi jong pa kan pen mi kan pen ki ya ki Dohnud mau jongi. Tu ai ba ki umat ma phala jau na ka Bynta jongi kan pelong ya ka ni ka them belasar ka jing susi kan chenlut thamai hapadeng jong jing perkhat jong tiar thama tu ai ba ka jing Dwai jong pa kan pen pai ka jing perkhat jongi sya ka jing sok do ka jing ta bat ka jing sumar kmi jong pa kan pen jam jai jai ya ki ba sya shitam ki ba phet yap nau slap jong ki tiar perthai ko kmi ba khua jong blai kat ba phat dang yang kejat jong ka jing phana u jisu de ka bai yang senran la jong jong pa u la ong tu ha kmi u khun jong pi ha ka ne ko kom lai ti ya wei pa wei nangi hapa yau senran ba ya wei pa wei nangi u la ong ha kmi ka kmi jong pi ko Maria ko kmi jongi ngi thrang menta ban priang ya pa ha ka jing im jongi ha ka ne ka ya ka jai ben riu bla thai bala luai ka yeng rang kat bat pa ha ka jat jong ka jing phana ka don kam ban ai ti kan tang ila di apa baleng ba jong pa ban pen kan tang ila di how Chris Gibril jang ka Ukraine ba ka Russia ya ba pendon kam ba pendon buram ya pa da ka jing ie ka ba krau menta ki pai shapa wat kat ba ka Dohnud jang pa ka tiet da ka jing su nei na ka Bynta jong ki ba na ka Bynta jong baro ki to ki brio ki bla sha leng shop pan da ka thama ka jing thangan ka jing sha bom hok bat ka jing dok na markata ko kmi chong belei bat ko kmi chongi ha ka Dohnud Batlem chong pa ni ai tilot bat pen kan tangi la de ya ka balang badia baro ka jai ben riu kham ta me ka Russia badia ka Ukraine to pniang ya ka ne ka kam ka ba ni le da ka jing shani askem badia ka jing ie do ai ba kathama kan la ban kut no bat ka jing sok kan sa priang biang hasat la ka prathai da ka jing ong chong pha hooj ka balami na do ka Dohnud chong pha kala pli ya ka duwar jong ka jing wan long do jong usiem jong ka jing sok nishania ba leng ba ka Dohnud chong pha ka jing suk sa palang biang sa shisin hapang pen kentang ya kalawei jong ka jai ben riu baro ya ka jing don kam ba ka jing kmilenti jong man la ka jai ben riu ka jing kuslai ba ka jing kermen jong ka perthai leng ba ka jing sai jong pa to ka jing snei jong ublei kan to ya ka perthai bat ka jing tiet jong ka jing suk kan wan pai biang ban shan shap ya ki sngi jongi ko kmi jong ka jing ong hoi ya ka mon jong blai halo jong pa ka men siem ba khuat lawan hiar to penyo biang apedeng jongi ya ka jing suk kenjai ka bawan no blai to ai ma pa ka baong kabalong ka thamei ba im jong ka jing kermen kan pen shlei ya ka jing ter khong jong ka Dohnud jongi ha ka po jong pau jisu lawan long do to yarap yang i ban pen priang ka jing sok ha ka jing sulok ba ka jing long ka wei
Sisien kapor pelayat lengba kelenti jong kepertai jongi. Do Ialam yangi menta syakalenti juga jingsuk. Amen. Dwai Ku try ku belai cungi Hakan yang kesakamen bakrau Iwan bandem makmadu Jesu Kris Ukun jong me Ubarawan long beriu nakamaria suti Barbala syaya ban penim yangi Dwai bergabah pelai kejinget ya kejinget Bagaji snei junong penim Ngin yoy ka jiem bom jukut Ipani ka nilang bau kres utray jangi